Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ni na kalian ka seng FPGP so ham circle ipen pau ya ka jing ngo diaw bat ka jing ngo ka khrau halo ka jing pesang etre ya ka scheme MGNREGA la ni sis pa ski bagi ju khat ma la sis nem si teng han ria nong so ham kalong ka ka bas ngosi bat ka jing do nong ka ba khrau ha ka ya de bat ka roi ka pa kham tam ya kitu kilong yin ki ba em jak po na ka ni ka jing tre nila ban kemau ba kasi spas ni kadai ka jing tre ka ba ai chu jai ki ba bon mut ki pai ba as nong sor kham tin na kalian ka seng ni pan ki jing pensai na ka visi shnong bat kum ju ru na ka mon keneng blok bakan ai ka jing pensai halor ka ni ka penta ngau presiden ngasngo ban penpau bangi na kalian ka seng ni don ka jing kle ha ka bai dei bat kinong shnong hangani ko sor kham bat kunju nak beta kari bekerja pendriu ni berkoi ni sengau ban penpau seperti kepet ba ngin yai budin ya kari kakam nak kapor tat adu ba kani kakam sis pas ni kan kari yang kani song song kham